I have Oi ba, Phi thu nem ye yai da. oi phi vậy gì con ai đó? I have phi thu yi. Oi ngày thôi ý. Yang ni galti ya sih. Bahasa kelan lo yang lemar bangan long kum majing thon hagajing em jong pi. Mano bakra ni phi kumta. Ye thu hok yinga. Om dam bakran ni de gajing singel jong na hi. Phi shukran kai ne phi kra jing shan. Kelan lo yang Ngam singa wala ban ngai. Kran mian sa sin hanga. shisha keng. Balai. Penong rip ka yinga ni Aida. Belai pi kelam ye tho ho gen. Lo pi la don san na. Im dai rai sam la jonga. Idai bru ba shu pengkrat de yeng. Ime jonga ila hun yi. Tang ba im tipat ye jing long jong i. Ngalatip idon ga ai ke plan mak chalan dan. Ikun si ibe ye ka spa ban ye jing i. Ngam snau la ban e kumi kata ga bru. Ngada internet shisha ye jing long jong pi Aida. Phi tip em. Lemar ba phi la chong hadon jong ate. Ông đã tăng sinh tiền. Hình ý như ngàn đi, hình ý nói như ngà. Aida, kabriu beduk senrang. Nalar bangaladap keren ya ka? Kan sengap ya nga? Tarai kala kuahi bangan pen ino ya kada kikam. Kak seu pok jai. Aida. Ooh.